Jinglong Kloy jong Menteri Rangba ke Jelau Konrad Kiesang Ma ban Kersan ya ke Longkmi ke Bamyo Iki Kman ke Kong Bertina Lingdo Lingba ke Meghalaya Chief Ministers Special Grant ke Balamang ya ke Pisa ke Balong Silak Laipusan Hajar Tingka ke Long ke Jingmentoy ha ke Bayadei bagi Jingtmu Jongka ban pendap ya ke PhD na Martin Luther Christian University. Haka pratare ku jembang arja arpusan. Kini ke Longkmi kala yo ya ke jingrap song pisa lingba ke Meghalaya Chief Ministers Special Grant ke bala mang kerpang dau menteri rangba ke baka pisa ke long silak laipusan hajar tingka ke ba an sepelat da ke Meghalaya Cooperative Apex Bank syaka akaun jonga kong Bertina lingdo bad ya ke siti la thot dau Isaac K Marak u Deputy Secretary jonga sarkar Meghalaya syaka Branch Manager ke Apex Bank. Haba yo penyakran bat kokong Bertina kalaong baka Jingleit show CM kadai na ka jingkut lat bat ban pensngau bah dien ka jing yo banyak kendu yo CM kila dan kiba phone ya ka ban pan ya ki kot kisla jongka bat kalaong ba yamanta ka kermen ya ka babha namar ka sim bo CM udai ubala ban thaulat ban aikam ya ka brio ka ba omla ban yo I hakikmat ngali kendu CM ka di Tuesday te hakasngi ba arhi shiteng lenti la don ba phone yang ba ngan hap lej sabit yaki kot kisla jonga o kot sibaar ni sibalang ni nga try kuptahi then the next day ngala lej ban sabit yaki kot kisla jonga badun kam te hadin pade menin ka diski tho diang hot menin ngala yo biang ya ka phone call te ki ong yang ba pi ong ba pindon exam day la shai LDA ngong jong ka embos ngong hot ma te ki ong yang ba nda fil adap exam le kumni sa shufun no hauni o number te ngaru ngala kila pha note down yang to number te ngala note down no number te meneru marsen dep exam kum to he te ngala phone no ken yo tu number ba ki pha yang ban phone te ki ong kum no ba te ko phone te hakopor banga phone menne te i ba ila ong yang bangan forward shi ka admit card jonga te ngaru marsen dep hibum tu ban bu ka phone ngala pha penyarap shondur ya ka admit card jonga te ngala send ilin baka WhatsApp ka admit card jonga to na ni ka jing pha jing pi ka ta na ka jing phone jing pi ka ta ka topic ni lenti ba thai ka ni ka la ka ta ka yu ba ka jing kula bu se mon ai ba thim yo thai ka kam ne ku pha tum hot nga ngan yo thu hok pi namar bangala kut lenti ngam don lat don lenti shu no takadaw ngali wat khnang ya ICM ro namar bangas nguthu ba tang ma ihi iban la ban responsible yang ka briu ba kumni ma te nga don ka jingkermen bat nga khmi lenti hiru ba ngan yo ya ka jubab ka ba biang ka positive response bangan yo I kin ba ki jingkular jong ilong kan long shisha ka jingkor khu yang kamtam ya ka ying ka sem junga bat kan long ka jing ais ngubha ka ba kerpang kamtam me na ka benta ukhun junga namar ka de ka ba ukhun junga udon kam palat ya kan ni ndai manuru ngan le ukum no ikhun ru ngala don ladang asiu bai kelas ban bam ngi shiying ladu ladang ngibam subay kelas ladu namar bale kani borok kadiba I am not employed bangampat don kam don jam I lost my job ever since lockdown ngala adep ya keren kaniru bat I CM jungi bangala loss ya kam jungan adu lockdown mentala henrius nam 6 years 3 shitom wat hangnu bandon kam yang hangnu kendon kalat kelenti yang mentali lajan man kasngi ba bat ikhun I carry my son in my back, run around in the heat, in the rain. Manu balaban ay kameng, who can have mercy on me? Kata baros mentala jan kadnu ngale kumta. Tina kata daw ya kabay kelas jonga ngala sakut no amla asuban siu namar baka kalong no kumtaro. Ngan penbiang ka family na ngan siu bay kelas. Ladang siu bay kelas ngila sya tangan danga penbiang family katula sakut. Ngale amnung ang yaban sya tangan yaban jenjar ukhun jonga saba kajingarap na inairu kaduna ba tanga pendon kam no ban bam dagi tu fellowship tina du arajar aphuway hadu menta ngampat siu ka baik kelas la san sinem tina lor kata ngamtip ka ditang ka rule jong ka MLCU ni ka rule jong baro to
ngala banong kani ka we lesi ka rule kasna namar badon kidaw bahap sna kani ka rule ba ki bom siu ba kelas ha ko por ba biang kin sha fine shispa tingka shisngi ne san pho tingka sini tang ba MLCU ti ki fine shispa shisngi tinda shispa shisngi ti shibanai kan long no lai hajar kan long lai hajar tengah san snemantala long no ka fine jonga to khain chuang ta lai phun riu hajar shisnem tang ka fine ru ti wat hadin bakil ai concession ru ngasngau kampat la ban pendap lu di kita baro namar ba kala kum yang ali ka briu bam don no source of income ngasu ka khiahi wat hadin ka concession namar wat hadin ka concession ru baki ai tharai nyo phosan ni nyo pho hajar ne shi installment ngadi ban sio shi installment ko mun shi semester kan shi henriu banai ada arsin shi snem hap sio kalong gumta dia kani baro kalong ngakwa kan hang ni ban ong mo ngakwa hiru ban panpau ka jing khublei mo yo UCM hakpor mangali kendu yo ulong uba kloi ha ban wan ban singap iki jing don kam iki jing jonga ti ula assure ba un penbit un penbiang ya kita ki jing don kam jonga namar ngaladep ya keren lut bat ish phang ki jing jonga bat mentah hang ni ngakwa akin ban ong ba kat kijing yarap khandiat ki ba ngala receive na ngasungu ya kata ngasungu palat man ngali bomdon na iru ban yarap yang mdon sisa ban nawe te kijing yarap jong ili yang kala long sisa ka ba long kala long sisa ka ba pen relief yang mo ngasungu sisa ya kata kijing don jong i te pat bangadon kam hang ni ngakwa ban ong menta kolong ba ngadon kam ya ka kam employment I need ngala ada ong hiru ya iba I need a small employment little employment more because that employment will help me to be stable it will keep me stable namar daka tu ka employment I will be able to manage all the necessary things dala ay ngo shisha yo blay bakan di shisha ka kampla jong blay lingba ka jing yarap ka jing don men sim ka jing kershan jong ICM jongi pej bahagi ki sharp ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f ha ka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya